Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Namar ka jingjot rathai jong ka sorok ka penyaso nado ka snong bhoi rembong shado ka snong khendau so ka bahab hari bhoi district bat ka bala bu jing e ki pai ba ka let kawan khamtam ha ka kit ka ba ka pang ka sitom bat ki khna ki bala school man la ka sni ki long kmi long pa jong ka snong raling harengkat bat ka seng HNYF women's wing bat ki wei ki snong ba marjan harengkat ki khna school na ki school ba pher ha ka sni sa jan jong ka arterik ubnaya yong arajar arpuar kilayami paj ba bandawan na ka sorkar makadai ban siang rong no ya kani ka surok Hagani ka sni ki long kami ki badai ki khot jong ka HNYF women's wing jong ka raling unit kila maramot ru ya ka surok da ka batap khendo ha ki jaka ba khamsneu khnang ba kanam penthot ya ka let kawan jong ki paj ba Kerku baik. Itu kecil memang Ngi hakani kasni da ka mensim ka basngau khia hadu kata-kata na kaliang jongi kum kilong kemi ngi kwa ban mi paj ba menta kasni na ka banta ya undi usurok kajing seniu bat kajing jot jong undi usurok kalong ka ka ba pendu nong bat ka ba penjenjar sat na ka banta jongi iwei pa iwei khantam kinong chong sinong hakani ka sinong raling ka jongi kum juru na ka banta ki khendau so ki kelapam ti nang ta ki sorry blai bat bon teli ki sinong ki basiam kum kini ki jing na ka banta usurok hakani ka khlimat ngakum kalong kami kabadon hakani ka sinong ngayo ina ka por ka jing ka basir khai bha na ka banta uni usurok na ka banta ka jing seni ujong kani ka surok namar ka surok hi kadai ka belum jong ka long briu man briu udai belum jong ka kwat ka khia udai belum jong ka spa ka pho ta habangi ngimyo utau surok uba biang uba biet uba bha kata kamut ba ngi kum kinong sing sinong ngimpoi se ru kadau kalong na kadau ba ladangi pangi sitom hagajaka bangin lay sa po hospital Henry bunsin hi ki bapang kila suyap no tang siteng lenti kadaw kalong baka surok kasniu hagajaka ba habangi syong kali ngin syong da kabajay Henry habangi syong kakali kapan kenti pen banyangi kata kamut ba bun ki mensim ba koridor ki yap no bat ki klat no siteng lenti te bat kawiru na kabanta ki jingtung ki jingtep ki mardi ki mar pet hapo iyo po hat hakini ki sinem haute sinem ubaladep ka surok ka bah kata kamut ka jingsiu ya ka bai ka liru ka kamduna Henry menta ki sinem haba ka surok ka sniu ka jingsiu ya ka bai ka liru ka lolong ka bapalat tana kata ka daw ngikum kinong rep hapo kani ka sinong jungi ngim sula sya syu ban syu ngap jar lani ban syu en
klem da penpau sya ka sorkar ka bai jongi bahkan kemi bahkan pej lan ban ilam na ka banta ka ni ka sinong ka jongi kana bahkan aino ka surok mardor na ka banta ka sinong ka tha ka jongi kanang ba ka imlang ka salang bat ki kon kiti ki ba lej pule nang ni sa ki wei pat ki sinong ru kan khamsuk nang ni na po sinong jongi omdei ba ki pule tang hang ni hanre ki don na ki kon kiti jongi ki bana ka ni ka sinong ki lej pule sa ki wei pat ki sinong kadaw kalong na mar ba ka school jongi ka hang ni ka kutang hadu kelas 8 na ki kelas 8 pat ter sa jerong kata kamut ki hablej sa ki wei pat ki sinong kat kum bujing long hakni kisnong jongi ne ki thain jongi ki banyak ni yang hanu ya beren turok ni siduk ni ya kendu sibun kijing kata naduk ki khana school ki ba nang ne nasionong samokrep nang ne nasionong sa angel nang ne nasionong sanongra kamut ba sibun kijing ki kendu kalong ba kimla ban poy ha kata por biang ha school babun ki khana ni jongi hateng kila sa khang hakikit hagi school pada umdon driver balik pan jingbit nak sisar kimla cuma poy ha school do kita kijing ha bede khana school ta bede kijing nong kinong snong jongi kamtam ha kapang wisdom kimla ban poy hagi por biang ha ki PC jongi dan ha ki hospital jongi ki babun ni ya kendu ya kijing bat nang ta sa ki ba yok kunlung kibe kunlung ru kim syam la yo kata kapor mabit babiang ban poy sa ki PC jungi te ngi kindu kijing na kapor si kapor bat kam tam habede nu surok kam dei umdei tu surok ba tang kasnong jungi marwai hendai udei surok ulo bayai lang ba basam lang ba nang ne sa nartiang nang ne sa karbiang long nang ne sa mulaper bayai hakleng keleng gini surok den te kada nginam ni atristom bat kilong kmi hakalama jo kani ka SNWF bat kini khana school bat kasnong ban ni mi pai ba yole se nakaliang government ka sapai ka serap ingi namar ba ye kendu ek jinge om to khana school om to kinang pang om te ki long kmi ka ramet andai wat ki jingle di le thir ru cheu sihat kalak ta bhai ni aga por manswa nang ni has balambong ka bai kali tang san pot nangka hare nadu babdan klok daw terus ba nu surok jungi ulalong kumne nang ni ha balambong ka tadang iya de pesenjar lei kebat si kenta siteng ka kta bat ka bai kali kalong chispa yau brio benong yau jingrep lei sunsa kum sunsar ne kum using ne ki jajhur kamangun ba kalpun ba ka jikta yangi kalalut ta ki bai kali nama ba kim jing syam jungi ngi la sya yakran ki dor bar snong ngane ha ki komiti affair ngimla ban pendunai bai kali nama ba kitrai kali ki om baka kali gayap ubriu unum yap te den de daw lagi perkat jungi ki longmi hagi trelang bar kasnong te minta kasngi la poi sa kana ki mi pai ba ban peni sa sarkar baka sarkar kan sayarap ban pai no engi ban yarap engi kamtam hakapang hitom bat kamtam ikini ki kun jungi ibabe iki school sa ki wei kisnong ngakarpat ika sorkar kani bon singaw bat unong mi khmat jong kani konvensi ude ban le na mardor ya kani ka surok ngina kaliang ka seng num song thai hadu bangin yakun bangin dayo yo hok jong kinong song snong jong kini kisnong baro pentup ya kini ki lai snong ki bayami kani nadu nak kendau saw hadu ha baik am nadu sa kani kaladon ya arpau kilometer tam lani duna tina kaliang jongi kaseng nginang ya ibu den nakapor sakpor nginom i bat nom randen dalilero nginwat hadu bangin dayo yuso jong kajingjok tina kaliang ka sorkaru kadiban pailam lada day uno MLA jong kani konvensi lada lay day nakaliang persa jong ka sorkar NPP rules ngobha bikin sengap lem ya kajingot jong kinong kendong mendai tang posor relate kalabiang lot ka surok na lor karong kilatino kisiang sadakatais Mrehanong kendong watang lai kilometer 1 kilometer ubun bokli kerat kinong kendong hiduk lot yaki brokot nadu ka mensim hadu ki jingri jisumar hadu wat ki kamreang ru kiduk namar balai ki kamai ya ka hok ru kimyo ya ka dor ka babiang ti balai ki sadin sa hadu kat ni namar kinong mi khmat jongi ru hapor ba long election ki wan kro ondala dep election ki klet no tim judai ban long kumni kum para briu ki de ban sengau ya kai ki jing jong kinong song nomor kabut kayat nang kinong kendong hadu nong sor hadu kilong kami kilong par kidon kam haba kidon kami kinong tabut dan kam ya kijing roy jing par jo ka di surok